Kasunjuk ki kali kamai hakanong ba Shillong hapo kalama jong ka Joint Committee of Commercial Vehicle kala kentui ka skor jela bahkan penduk no ya ka yaj od bat event number na kamanta ki kali kamai namar kani kala kata hadu kata ya ka kamai jong ki kumju ru ya ki pai ba nonglik nongwan haba karen bu chairman jong ka committee uba wandan bok jerwa ulai thu uba nadu uba ka jing pentrikam jong ka sarkar ya ka yaj od bat event number ki kali bayo ban kamai ki poi tang kumba syajar aspa teli bat kani hi kalabu yu pai ba ha ka khem khan Shushu lo ong ba ka jingwan ka klam bon ka kamai kaji ka thut lot bat ki basak ta jor dei ki kali kamai kumta halor kan yeula kentu ya ka sarkar jela bakan map no marsi tegi khajana namar kum ki kali kamai ki kendu jinge hadu kata kata la on penbiang ya ka khajana kali la ne on penbiang ya ka bai bam ki khun Akaba bro ki district ki jongga ki bahap apa ke Megilia state lai poilot oh te karai kaba ngingi esim hak tu kasngi lingbang ni Megilia joint action kalong ba ngindayai dawa be nak sarkar kumbangi la ai kor kisla jongi mensual lingba Mr. Gudon Burom mo demi ba prestun tensong manong mandawa bangi dawa man map ya ka khadna la kuno kumo 100% ten rekat hadu kini ki khidmat ki pamanta nak liang sarkar ka khamsim la map ki khadna te kabu ka jinge ka bakraw ya kini try bat kinong nya kali ru jo namar ba pilai hi ba bun sin ngani tu pi ki pat baru haba kisong kali kim ju tip ya ka jinge jong kinong bu kali ka jingkiu jong kini ki spare parts jong kali lan ka jingkiu jong kumphang na hawe ka ports ko mantare lolong janman la kasngi ki kumphang mo te kata long ba ki pat ba ki knyum na dangi sim he ya ka dor bai kali te hnrei kay kapangingi rai pa to ski kalong bangin yai dawa nak sarkar bakan map 50% ka khajna lane ka sarkar kamdei su ban tax naka naki petrol pump kum makalong menta maka jim tax ka sarkar naki petrol pump kambansi naki yang pump ban hapan kiu ya ka petrol dan ki diesel ku jongki te kata kadai ka kabangin hab ya tundu bor menta bak sarkar kabar par kalong ba naglyang jongi kum kaseng Megilia Joint Action Committee nga kum chairman hi hatu sngi ngayo sngo na ki babon ki president secretary jong ki district baher bawan bahapa po Megilia state ki ai ki jimut ki yong bala kuno kuno de ban weng no mardor ya kani ka odds and even ya ki commercial vehicle but ban pelaj no ya ki commercial vehicle kumjuru de bante kendon pat ya ki private vehicle da ka ba nai ai personal pass yu ki namar bala don ki commercial vehicle namar bakat kum kencing ui ke jungi menta ki khambun ki private vehicle ban ya ki commercial vehicle ki apply hapo ki surong ti ki private ngani thu ipi bun sin mentali ki lasim kaburu hak ban kamai kam tame kum haki sing sonde hak ba sarkar kam sim la sha ban kamai tip kecing bam sha ka sarkar ban kamai haki singi sonde dan ayu halendat jong kani kejing temu jong sarkar namar hendrei ko kejing tip kejongi ka Megilia kadang dei ka secular states ka banang hap po kejing penia jong ke India te kumba ke India ru kadang buram ye bro ka kicajniam te balik ngani ka sarkar Megilia jongi pada menta par kande ka kumni hakaba tip don ayu halendat bat don jingtmu da kumno ka sarkar bandong bakram pelat pada kli kamai haksi sonde te kumta war haksi sonde ru ngila ngibu ye kejing dawa ka jongi hak tu sngi ka meeting mat ngin sali kenduru ngila bu menta ye ka appointment mat kini ki minister badan buram ka jongi ba kin sapentip ya ka por banwan ye kendu te kata kadai ka ba ngingi kwa